Hallelujah. Amen. Nyai ngu yu blay ngi poi sikini ka jaka. Itu ka kongbi. Laudishit ngi poi ban ministry hakani ka jaka. Nam tai ki mensim ki bokodor ki badon kam shisha yu try jisu. Hakajim joki ngi laya banai ka gospel. Hakajim joki ngi poi kini shdong. Shisha ngi dap daga jingkmen namar ba ki priang ngobhai ngi shakri jong blay. Te shisha ki don ne ka donut ka ba trang ka ba sliang yu try jisu. Tin ngi kloy manwan hakani ka jaka. Namar ba ipoi kini jaka shisha ngidap naga donor ka basngongo yo blay balai lam yengi kini jaka de bau try kudo bagin poi kini jaka lamba ki shakri jong try I kong bi te ngidon hang ni idon ba marpenyang idon ni ba gopal dan ni ba loki kong bi ngidon lang ni barokhot ni long kawai ka jingmut ngiwan man ni kini jaka ban selok ban tei sipang ka jilong mensim ka jingpat donor jongki ba ni thu sipang jong jisu shisha ngi ai ngu yu blay la long jingkur khu ndami na ka yeng shisha ngi ai khu blay fi kongbi dai lam ni jaka bat ngi nge ka khandon ki kamba ki jong try ni smart ngi na bet sambai lamba ki khun ki jong blay ki shakri jong blay ka yeng bat shisha ngi sngongo ngi dap da ka jingkimen khamta mi ngi shisngi la yo ban plai por ngi don lala ka kam henrai hapreng ngi sngi pat ngi plai khnang ngi sngi kadon ka plan ka jong blay ban wan ka ngi snong banwan ngi dari kam ke jam sisngi yo banwan ke ministry hene jaka ngidap ka donut ka basko komen tengim dei bangi kemen tang bangi yo ban kamai tang hipisa tengi yo sisa ngi yo ke jingkemen ru bangi yo ban along ba kamai ke jam mensim ke mensim jungi ka kemen habingi yo ban slok ngi tei ban yathu chpang jisu ban ai jisu kumbangi lamat mangi ngi kwa ban ai skiwe ngi wan kini jaka lembak ke jing syakri Tesyang is ngongo ible ni kapot dan iba marbenyang ni ila ban keren sikentin artin ba marbenyang. Te sungai ku ible ni kapor. Ta sisin 4. Bangi poi kene jaka sya kalong ka jikemen ba sya. Bangi adon kumne ki sakri ki ible ba kapal ba John ba Lucky ba di kongbi. Kanong ki sukemen kalong ka jaka ko pada itanak sya ka jaka ro bangi pei. Bangi poi hiyeng jo kongbi kanong ngi kamtam ki bahi ngasem jong kong bi kilong biri balai lu jiba kemen sisa ki dai kemen cha abangi poyang to ki ai kublei bakano ki show bang adik ngi ki jong lai lu jong ki bad habang yo ban ya share gospel kano ki kemen ki dai lu chi ki dalong lai lu sisa ka ai mesim yang hiru habang iwan hakane jaka bagi da so kemen sha hana kapor nakam ta burung jomble amen Amen to idon ni iba gopal dan iba Lucky kwa unong Namar ngidon ka donut ka basngok kya namta kani ka ri ki jongi namta kamtam i kani ki snong tang i badon kam hai ka gospel detang ka ka gospel hi ka ba laban penim ban penim ki mensim ya ka mensim ka ba kongsan ka ba jisu don ka jingtmu ban penim ki mensim ki ba kodor hani snong bat ngi dap ka donut ka ba kemen yo ru ekal er ka ba pangat ngiring mensim gumni penihar mensim mune ni dap ka donut ka ba kemen bat ngi kwa ban peni pi spang ni mariang do kini kalong ba itanat ha ni jaka sini sport sinong sisa kalong ba itanat sisa pinpet yang ni kalong kilum kiwa mo ki pet karong par khoi kalong ba itanat ki dap daga jerngam sudah bar khoi kalong ga sisa kari kemba lakurku mo kari ke balakurku doblei lamba ka jingaye ka jong try jisu ngiyo daga kani ka jingim ngiyo ka jingim ka ba kemen ka jingim ka ba light load ka jingim ka ba sup mo rengkat ba inong ilam jongi ba Lucky dan hang ni te sikentin ni ba Lucky ka banong ni mo ka experience iwan ngani jaka hallelujah te ko be hi so kemen ngiru banyo ban wan mani thu ko bo ba phao jisu christ chakane ka jaka kani ka si maning kong jo ngaru ban poi chakane ka jaka te ki kentu fi ba i kini ka wa po WhatsApp dan ni po YouTube ka bang iu ba pin kan ma ba pin duai kerpang nang ta ka ni ke jaka la ko mon jong blai ki snam man ki si brai ki man la ban biang chini man reach out ke gospel ban itu ke gospel ka jong Jesus Christ duai kerpang ro nak ta jongi ba om tam ta jongi nam ta ki shikri ke jong blai hi baro ki bejek be jaka chu ke jaka ba la ke gospel ajib Jesus Christ amen blai kur fi baro amen
Keblai sibun nam tai ka por jong fi ba filape igani ka video ublai nang kurkhui fi baro ki ba pe igani te bolam ka jingdwai kana ba ka gospel kan roi ba ka jingpening maju Jesus Christ kan roi hakani ka ri jongi bar khoi keblai sibun nam ta ka bram ka jong blai amen.